All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA haka arpu pratarek unai wing arhaja arpusau kala yok ban rakhi ya ka jingdap shisnam jong ka seng haka be dei bat ka kam ban shakri ka benta ban pet ya ka bha ka miat jong ki trai bat ki nongnya kali kamai tourist haka jingalang ka bla penlong hamau lai phut muri haka ni ka singi kala dan shwa ka jingalang penrung khan bat ru ka jinga tai bat ki mat ki baka AKMTTA ka dan hapdeng ka jinga khun ka bakala dep ban bo ik jing ai jing mot hakmat ka sarkar jala ka baka wei naki ka dei ban dan ya ka policy ka bakerpang bat ki wei Hakaju kesengi hakasin syong jingalang ka baar kala dan ka jingpen skam yau general secretary uba lajit lang jana uba amor kurba komu khot ka executive committee bad yo ba kermen lang yuria komu advisor bar hakaju kesengi kala dan ru ka jing pelat ya ka lama bad logo ka jingpen penapat ba ban pentip ya ka jingyo chi thu jong ka seng na ka office ka Meghalaya registrar of society bad ban ot yo ki kum ka jingle keman ya ka jingdap shisnam di dalam isi bahwa jadi kita lama ini siapa toh nanti nanti nampak di nanti yang kemudian kita Habala terwa yo ba kermen lang ban ai jing kren komu advisor keladon ke jingken tu jingken pam ya ki dekot bapura jong ka seng bekin kiar na ki kam ki balong persya kam tam habakinya ya ka kali pat ban ong bakum kinongnya ki don ya ka benta ha ka ban syakri ya kari ka bapen i ya ka dak jong ka jing it ri shu ulaken tu ya ki bakim dai ban ya pat ya pra hnrei ban long kawai bat ban kamai ya ka hok ta ka jing ben jur lang jong ki wei ban long komu unong ai bud unong kersan ya pi hakanu ko bentaru bakawai ka ba kai ba pelong ya nga mangandon hakani mga i ya ka jingpat jingpra jong ukhasi ka bang associate marga jingpat jingpra jong i wei kinong chong snong ko kani ka ri ga ji ubar jela ubriu bana shabar kiyo banshim kabu ya ka ba piong bapila sakni ya ka peliang ja ga jong pi kiu ja jong pi ka dei namar ka jingbam don ka jingi teli jin la ga pi teli e pi katno e bakiwe kinting kin chep ting banong ban wan le trai ha bo ka ne ga ri ga jong yi ka ri ga badap ka spa ka ngap ndrei tongi e ka e ga bala let kala let namar ka ne ga menta ka de ga jong yi pa pada mangi ban sandur ya ka janget bakawai ka sur hakanu kono kamat ka bapidon kam ban petri kam ka de bandon kuwe ka sur ya ka jingdawa ka jongpi namar dawa ka jongpi rupat ka de banlong kat ka nongrem bat ka te abu ngakwa ban pensno supiru bayok don baong mono kinongnya taksi lani nyangnya kamai kali kimdon ka benta ka baydey bat ka jingdon e ka mensim ri ban syakri la ka jong kari pensaya ki ong mangirum idon la ka jong ka benta ha ka bandey ban syakri la ka jong kari nama ka ka kamai ka pitre piwan ra e ki brio ki ban shabar syakni ka jela la jong ni pi ai ka jingtip ka bapunia pitre da ka hok pi kamai da ka hok pi ai da ka lenti kani ka de ka buram ka pinra bat kanam jong ni gari kasi bat limba kini ki buram ki akor ki jongpi anong ipi kanir ka de sibenta jong ka jingi tri ka jongpi ladang yong i ya ka kemi ladang i takat pa kata kam de ka jingi ka jongi ela ka jong kemi de ka kamram ka jongi ban peni bakum kon senrang ni ki kon kalong kan thai ni senrang lu ka pan ni di ban le nam ta ka kemi kum ju hi kalong ru nam ta ka ni ka ri ka jongi pidon ka lingkor ka bakia ba madai mapi ki bayat ha ka surok ka ba ki brio na ka por ki duai ki dawai ka surok ya ka surok ka lenti ka singkin madai mapi pat mapi alam e ki parlok ki bawan na shabar
da kalinti ke bobek ken mau skaweng an ong bapin laj ban pen thok pria la di ba ke ni ka seng all Meghalaya Tourist Taxi Association ken mau mar ni kadon ka kendon ko bong wak no ye ni ke ba habanya semua kiara ka ba mo hidai nong yang ke manusia di babon wala da bakla di babon manusia di konstitusi Sini kan dia kedekan kejukentu cuma dari ibat kiwe nomor lehe san dan belakang rangba pendengar. Pak dia kedek ke kamram cumi dan sutu kam ayun tray. Kam dia buang tamungnya kali dia buat kanu kam dia berdon dengan jikit. Maka dia ni jikit kabang idon kabang ipem ya kan nongrim ke cumi pan. Kum kita kinong sonong kan ni gari kabagi ju nam ya ka kum gari tipriu tiplay kit bok tu yang ni haka kamai ka ji ke jongpi ka jingele ada pan sedang kadang dei berpeteng ki jinga jimbot ka sarkar ni la de ai siphotli ki man ki bangi ai jimbot ka sarkar lingba ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association maka jingla pan jong ini keseng pan ha jingmut kai sarkar kai i ta ya ka jingteli ko bagadon ko kai KMTTA QE bai ka jinglong ko wei ka jongka nong ipi badai limba ka jingteli ka sarkar kampansi ka hapan pendem bakani ka mensim cingrang pandai ban yap na pi wei penne ya ka bak ai kan lompat saya sisir dan sahabat namta pateng ketemuan. Habatin pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya